ngiyo statement jong chief minister ajing siya ngim kwa hiru ban react ye ki statement ki bakum gitu kumbang ong ye pi hakajing sisha kamle ka kamram jong ka HYC ban let ban yakhi na ka banta ban penyu onong lane ban penyu akam yo jam ki khun samla ki jong ka kamram kadi ka jong kinomi khmat ki jong ka kamram kadi ka jong chief minister jong i kumu noilam jong ka sarkar ban pentik na bagi khun samla ki jong i ki de ban yo akam hagini ki central government institute lane hanglong noru dai namar bau chief minister jong i namar bagi minister ki jong i kinomi khmat ki jong i kim shim ya kata kamram ban pentri kam hok ya kata kamram ga dongki bansi ban pelong ge choisi baka ban mi sakmat bat bani ko pelong ingi bangin let to kasngi po negrams ka de namar bang yoi bagi bor penya jo ka negrams kim sngap ya gi jing dawa ki bosong nongrem ko jongi ni hap ban let ni hap ban yakhi ahmad jong ka office jong director hot ni yoi ka jing ong jong chief minister bangim lak ban penthut ya ka hospital rei ngatrai baro bayi ki bayo i bat ki ba tem kita bangi khamlet bansai yaki nongpang na po kamera bagi tiapang manwanra sabar ringi leta ka jaka trikam ko ba u director trikam ni ong u ba unwan sabar ngini kren namar bangi lathat bani kren hapo kami lada ngilathat bani kren hapo conference room ko jong u namar kijing kren ki syukut tang kijing kren banjen daladai bangi mle kumtu ngimeki to kasni nginom yo hiru ka juba kabangi ngilabu ngilapan la sita yo tam swa ka tu kasni ti kani ka pedi bakadon ka filia jong ka sarkar ka jongi ka peniru bakadon ka filia jong wat jong kino mikmat ki jongi ki MP ki jongi ki balet ban mikmat le si hapo haki yang dor bartawan jong ka ri India he bro koi bakimpet bakum kini ki kimdei banja jen lada ki noilam ki jongi hakapor bagani grams kawan hakapor bagani hu kawan kila don pa kita ki jingete kindon pa kita ki jing perkhat jingai bagi kun samla kin yo kam ngim don kam yangi ban mi sakman ban yakhi ha kita ki jaka trikam lane kita ki jaka sumar ya ki patba nong shong shong de kajalan dai namar ba om sim lale ya kata kambansi yang ngilu mengihap pat ban sim ya kum kitu kila ki nang ban petik na bagi kun samla ki jongi kin yo ya takalat kam ya kelat yo kam yo jam mdi ta kata ru nang bengin la ban yada ya kini gejing wan kajing yo alat lani kajing pentrikam bakla wat ya ki rule ki kendon ki ba kini ki jaka trikam hapo kani gejela ka jongi ta pasot ka dia kita trikam yo ka to statement jong director jong ni gram subuong ba ma follow ya kita ki rules dan ki regulation kiba ka central government kalabu ndrei kabalengo kalong ba hani grams ngimpat kwa menta banwanra ikini ki ndrei ngilap ba kadon ka por balada kinong penya jong ni grams ki kwa ban penken ni kita ki an ki rule kiba ka central government kalasna ru kile ban pri onong yaru ni anu kila don ki kies ki balaja kila don ki kun samla ka ja kini ko jongi ki blale bat chadu sha high court ru namar ba ni grams ka penken ya ki an ki ba ka central government ka sina abai dei ba ka jing tungkam tu jam tukumnu tau director jong ni grams tun ong ba ka ni grams ka but lani ka le ya kani ka kam kum kita ki an lani ki kendon ki ba ka central government ka bu kani ka pen iba lada kaya hap lani ka lada director jong kani grams ukwa lani usngo kwa ban penyu onong yununu un pen ken mu ya ka an ka long bai le lada ngi dawa pot ban penyu onong ki kun samla ka jongi un ong na kata kantien ban ong ba le si kamlong na mar ba ka an lani ki rules ki regulation jong central government kam sha kumta ti kani kalong ke ka bangimla ban pediang lada pi kwa ban ong ba pentri kam ka kum ki an pentri kam salonsa ban ada fi kwa pat ban penken ki aju penken na kamanta ban penyu onong ki kun samla ki jongi dai ka ban ong hi ba omla ban wanra ka prapo la arpo ke long ka ka bangimla ban pediang nama lada ka IEMS lada ki IEMS kila lada ka jetme ko bedi kata ka Institute of National Importance ka bala ayo kala ban wanra ka prapo la arpo kan ayu ya ni grams bakan wanra kan penkelai ka recruitment rules ka jong ka ban wanra lane ban thung ya ban wanra ka policy ban pentri kam ka kata prapo la arpo kusen ni iro hadin tu pila lik ko ni green ni bawa